da ka airstrike shisyndon kyrwit ki shipai ADF jong ka ri Israel ïa ki lyngdoh Houthi jong ka ri Yemen. Lait thaw u heh duh jong ka World Health Organization kata ba la tip kyrteng kum u Tedros ha ka jing airstrike ki shipai jong ka ri Israel ïa ka ri Yemen, kata ïa ka nongbah Sanaa kaba la control lane synshar da ki lyngdoh Houthis. To mynta ngin sngap ïa kane ka khubor lyngkot. Ka ri Yemen kaba dei kawei na ki ri hapoh Middle East kum ki ri Arab, kaba don haduh jong ka ri Saudi Arabia, markhap ruh bad ka ri Oman. Bad ka dei ruh kawei na ki ri kaba ki lyngdoh Houthis ki ïoh ban synshar shipawa na katei ka ri. Kata kumba phi i ha kane ka dur ba phi i ha kane ka video, ïa kane ka Houthis control, ka mut ka jaka ba control da ki lyngdoh Houthis. Ha kane ka taïew ba la dep, na ka liang ki shipai jong ka ri Israel ki la kyrwit da ka airstrike ïa ka nongbah jong ka ri Yemen, kata ka nongbah Sanaa, kaba la hap ruh ka jingsynshar ne control da ki lyngdoh Houthi. Ha kane ka taïew ba la dep, na ka liang ki shipai jong ka ri Israel ki la kyrwit da ka airstrike ïa ka main airport kaba don hapoh ka nongbah Sanaa, kaba dei ka nongbah jong ka ri Yemen, kaba la control ruh da ki lyngdoh Houthi. Ka jingthmu jong ki shipai jong ka ri Israel ban kyrwit ïa katei ka airport kata ka long ba namar ba ïa katei ka airport ruh la control da kitei ki seng lehnoh Houthi ban pynthut ïa ka leit ka wan jong kitei ki seng lehnoh. Bad ha kane ka jingstrike jong ki shipai jong ka ri Israel ïa katei ka jaka, lai ngut kiba la khlad noh bad da ki bun ngut kiba la mynsaw jur ha katei ka jing airstrike jong ka ri Israel. Bad lait thaw ruh u heh duh jong ka World Health Organization lane WHO, kata u director uba la tip kyrteng da u Tedros Ghebreyesus, u la mynsaw, uba kynthup ïa 16 ngut bad lai ngut kiba la khlad noh. Ki shipai jong ka ri Israel ym tang ba ki la airstrike lane pynjot ïa katei ka airport hapoh nongbah Sanaa, hynrei ki la kyrwit ruh ïa kawei ka ïing building kaba la thikna ba la pyndonkam da ki seng lehnoh Houthis hapoh ka nongbah Hodeidah, kaba dei ruh hapoh ka jaka ba la control da ki seng lehnoh Houthi. Katkum u Julian Harness, uba dei uwei na u VIP jong ka WHO lane World Health Organization, u la ïathuh ba katei ka jing airstrike jong ki shipai jong ka ri Israel ïa kitei ki artylli ki jaka, kata ka airport hapoh Sanaa bad hapoh Hodeidah, kam ym pyntieng tang ïa u, hynrei ka la buh ruh jingma ïa ki 15 ngut kiba dei ki VIP kiba don ha katei ka international airport hapoh Yemen, hapoh capital Sanaa lane ka nongbah Sanaa. Bad kynthup ruh ïa u heh duh jong ka UN World Health Organization, kata u Tedros. U la ïathuh shuh shuh ba katei ka jing airstrike jong ki shipai jong ka ri Israel, ki bom lane ki namding kiba la hap ka long tang kumba 300 meter ei ei na ka building ba ki sah kitei ki VIP jong ka World Health Organization. Bad san ngut na kitei ki dang don shabar jong ka building. Bad ha kaba nyngkong ïa utei u heh duh lane director jong ka WHO la pynkit shuwa hapoh hospital kaba don ha katei ka nongbah Sanaa. Bad hadien kata la pynkit noh u bak bak lane marmar sha ka nongbah lane ka headquarter jong ka WHO kaba don hapoh Geneva, hapoh Switzerland. Bad ïa kiwei pat ki nongtrei jong ka WHO la pynkit noh napoh Yemen shapoh ka ri Jordan ban ïoh ïa ka jingsumar. Bad na ka liang ki shipai jong ka ri Israel lane kum kita ki shipai IDF jong ka ri Israel, kin ïa kyrwit shuh shuh ïa kitei ki seng lehnoh Houthi lada kim pat sangeh ka jingattack ïa ka ri Israel, khamtam ïa ka nongbah Tel Aviv bad kumjuh ruh ïa ka Jerusalem. Ym tang kata, lada kin ïa pynthut shuh ïa ka ïaid ka ïeng ïa ki jahaj duriaw kiba ïaid napoh Bab el Mandeb bad kumjuh ruh napoh Red Sea, ha kaba ka Bab el Mandeb ka dei kawei na ka maritime route lane ka jaka ïaid ki lieng hapoh duriaw kaba donkam tam hapoh pyrthei. Namar nangne kiba wan napoh Asia kin leit sha Europe, na Europe ruh kin leit shapoh Asia. Lyngba kane ka Bab el Mandeb kin cross ïa ka Suez Canal ban leit shapoh Europe, na Europe ruh kin rung napoh Suez Canal, kin ïaid nangne kin leit shapoh Asia. Kumta kine ki seng lehnoh Houthis kiba napoh ri Yemen ki ïoh ban control, pynwit ïa katei ka jaka namar ki ïajan bha bad katei ka jaka jong kitei ki seng lehnoh. Bad ka dei ruh kawei na ki seng lehnoh ba la ju kyrshan bha da ka ri Iran, kaba dei ka nongshun jong ka ri Israel. Bad ka seng lehnoh Houthi kaba dei ruh ka paralok jong ka seng lehnoh Hamas bad ka seng lehnoh Hezbollah, kiba dei kiba ïakhun thma pyrshah bad ka ri Israel. Bad dang ha kane ka saitjaiñ ruh la ong ba pah ki siren hapoh ka nongbah Jerusalem namar ka jingsiat missile shapoh katei ka nongbah na katei ka ri Yemen. Te kumta byrngem shuh shuh u Prime Minister jong ka ri Israel kata u Benjamin Netanyahu ban pynum shisyndon ïa katei ka thaiñ ba la synshar da ki seng lynnoh Houthi ha katei ka ri Yemen, lada ki Houthis ki dang ïa pyndik lane ki dang ïa target ïa ka ri Israel. Ka ri Israel kan ym map da lei lei ruh lada kin pynthut ïa ka ri ka jong ki. Te tang kumne namar kane ka khubor, ngin sa ïakynduh pat ha kiwei ki video. Namar kiwei pat ki khubor, kata ki khubor election, ki khubor thma bad kiwei pat. Ngin sa ïakynduh pat ha kiwei video, subscribe ïa kane channel ba phi lah ban ïohi ynda upload ïa kiwei pat ki video. Khublei shibun.